Na ka jingdon jong ka tanel ki Hamas ha Gaza kala penlong ya ka Israel bahkan syam jing kendian ba ki sipai jong ka Israel kan yakun persya ya ki leno Hamas Henry ha kini kisngi ki balalej no ki sipai jong ka Israel ki la yakun persya ya ki leno Hamas da ka ba ki le tma na lor suny bat teru ya ka Gaza da ki namding wat la ki sipai rengkeu jong ka Israel kiladon hap deng ka jing pensange da u Prime Minister jong ka Israel ban hiertma persya ya ka Gaza na rengkeu Henry ka Gaza pat kala luet hi pom da ka jing ter ya kinam ding na lor suny te kumta leng ba ka jing don jong kini ki tanel jong ki leno Hamas ka Israel kala plan ban penslei no ya kini ki tanel baro da kal RB kabala ban penyap sipor ya kitei ki leno Hamas bat katei kal RB kadai kal kebom jusya ban pendon kam ha kiri Henry leng ba ka jingdon jong kitei ki leno ha katei katliu kabalong krem kebom selm lala lane om sem layo lat ban sei ki na kata kadau kila temu ban pendon kam no da kani kal RB kala ban penyap ya kibriu kumba enriu hadu khadar kenta ya kitei kil RB ban pom sya kitei kitliu tanel latip kerteng kum ka nef gas lai thu ka khubor Middle East ai Henry katei ka khubor kala ongpan kim patip la ka Israel kan le sisan em ya kata lai thu susuru ba ya kani ka jing thmu ban pom ya kal RB sapo jong kani ka tanel kasya ha ka jing pej benya jong kisipai US bat kisipai kilaong balada penon kam ya kade kal RB kamut ba kibriu kin suyap ler nriu kenta lane hadu khadar kenta bat sisin baladai kene kal RB kamut kibriu kimla su ban khi ban ksar lai thuru anda kilale kunta ha kata kapor kin saksam leng ba ya kitanel jong kileno Hamas knang ban yo pelaj im ya ki hostage lane ki bala syara bor bat knang ban yo penyap ru ya ki leno Hamas ki badon ha katei katanel da ki hajar u Prime Minister jong ka Israel u Benjamin Netanyahu sasin pat u laong ba ki Hamas ki dei ban khenya lade ki balayap lepa u Benjamin Netanyahu u laong ru ba ka Israel gadon hapdeng ka jing pen kre ban le hiertma ya ki leno Hamas na rengkeu bat ula ban rap ru baong ba kileno Hamas barok khoj ki dei lupa kibriu ki balayap bat ulong ru hadin ba ki spai jong ka Israel kilayo ban penyap ya ki hajar ngut kileno Henry uong pat ba kani kadang dei tang ka jing sedang tat hadu ban dayo no ya ka jing jom kathong ba ka Israel kalabu menta kidon arteli kata kawei ka bomot ba kinyo ban pelaj imno ya kiba ka Hamas kala rabor bat kawai pat ban yo ban penyap dut no ya kileno Hamas nalor ka jingya dai la kari bat kin penpauru ya ka jing serkhei sya ki Hamas uni u Prime Minister jong kari Israel ulo ongru ba ya ka jing hertma na po rengkeu kan suggestion ha kini kisngi kibanwan Henry ennom yathu bnia ya kata ka jing pen kre ka bajanai ban hertma na rengkeu kalajan bat en saja kendit ya ka jing hertma na rengkeu Henry ennom la pat ban yathu lane kumno en hertma na rengkeu bat kan supoi kendit ba baro kin ompoi perkhat lane kin nomla ban mundur kani kadai ka jing thmu ka ban long knang ban la ban yada ya lagi jong sipai ka Israel kaladon hapdeng ka jing pen kre la kumba lailak sanpho hajar ngut sipai lane hadu saulak ki ban le hertma na rengkeu syapo Gaza hadin ba ka jing hertma jong kileno Hamas ka basir khei ka balajia ha ka nyau terik mentau bnai